kane ka jingïathuhkhana ka jong nga ruh phi lah ban ïoh na skul, phi lah ïoh ban tip kham bha ruh na skul. Hynrei nga shu pynkynmaw ïa phi ïa kaei lehse kaba ha skul kim pat ju hikai. Te nga la tip ïa kane naduh dang kham rit, te nga dang ïai kynmaw haduh mynta ruh. Bad kata ka long shaphang jong uwei u syiem uba khraw, uba kyrteng u Alexander uba khraw. Ngi ïoh tip baroh khoit shaphang u Alexander the Great, uwei na ki syiem kiba khraw. Une u syiem u long ba riewspah, ma, ba riewspah, ba don shibun bad ka spah ka hajar bad ha kajuh ka por ruh u long u syiem uba kwah bha ban ïoh spah, kwah bha ban ïoh ban jop thma, haba u jop thma u ïoh ban lute ïa ka spah, ïa ka ksiar, ka rupa, ki jingdon ki jingem jong kito ki hima, jong kito ki ri kiba u la jop thma. Te u wanrah, u wan kit ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka shnong ïa kata ka spah ka u don. U long uba thrang spah bha. Ma, ym dei kum kiwei ba kin ïoh ban pynhoi, ban ïoh pynheh hima ruh u don ïa kata ka jingmut. Hynrei kaba ha khmat eh kaba ngi ïohi ïa ka jingsynshar, ka jingjop thma jong u Alexander ba khraw ka long ban pynlong ïa u uwei na ki syiem kiba riewspah tam ha ka pyrthei. Te u la long shisha kumta. Briew, u syiem, u nongjop thma uba riewspah bad uba runar bha, uba dom bha, uba na kata ka daw la ong ïa u ba u dei uba khraw. Namar shisien ba u la leit ban ïar thma ma u, ka long kaba ka jingmih nangta ka long u long beit u nongjop, u nongjop thma uba khraw, u Alexander uba khraw. Te ka la poi ka por ha ki hadien ba u la kham noh, la kham rangbah ka rta ka jong u, ka jingshisha um pat da tymmen, hynrei u la rangbah bha. Ka por kaba u dang khlaiñ bha ka bor ka jong u ban wat ban ïaleh thma ruh, u don ki sipai kiba khlaiñ. Te kumta ong kata ka jingïathuhkhana u la ïoh pang noh pat. Ynda u la ïoh pang kumta, kumno un leh, u Alexander ba khraw u la phah kylleng sawdong ki jingtip sha ki hima bapher bapher kiba u la jop thma ban wanrah ïa ki doktor kiba stad bha, kiban sumar, kiban ri ïa u, kiban pynkhiah ïa ka jingpang ka jong u, ma. Te kumta ki briew jong ka hima ka jong u ki la leit wad kylleng kylleng ki ri ha ka pyrthei kiba u la jop thma ban wanrah ïa ki doktor kiba stad bha, kiba ban sumar ïa une u syiem, ïa u syiem Alexander khnang ba un koit noh. Te kajuh ka por une u syiem Alexander u long ba khapnap bha. Ba khapnap bha. Te ka jingkhapnap ka jong u ka long ba um ju kwah ban pynlut kai ïa ka spah ka jong u ban ai sha kiba duk lane ban sam sha kito kito mo. Ki don shibun kiba duk ha ki por thma, por ïaleh thma lei te ka jynjar ka kordit bha mo, kano kano ka ri ka pyrthei ba ki leh thma ka long kumta. Ban da dei ba don thma bad ngi shane ruh kan long kumta hi. Nga la kynmaw ka por ba ki leh thma ka Pakistan bad ka Bangladesh ha u snem 72. Ngi kyrduh bha, ngi jynjar bha, ngi shong sha ki border shatei. Jynjar bha. Te ngi mad ki ïaleh thma ka ri India ruh ka ïarap ïa ka Bangladesh ha kato ka por. Te ngi kordit bha. Te katno tam lei lei lada yn bret bom kumba long mynta hapoh Israel mo, hapoh Palestine, hapoh Israel, hapoh Iran, lada kin ïa bret bom kumba bret bom shatai yn bret shane, ka mut ka jingjynjar kaba shyrkhei bha. Hynrei uto u syiem pat u long hi uba riewspah. Kito ki nongsynshar, ki nongïalam ki dei hi kiba riewspah, ki bit ki biang beit. Um khuslai ei ruh em, ka bam ka dih u don kyrhai, ka spah ka hajar u don kyrhai. Te ynda haba u la jur bha kata ka jingpang mo, ba ngan pynlyngkot, ngam kwah ban pynjrong ong ïa phi, ba phi dei tang ki khynnah, phin sngap ïa kine ki jingïathuhkhana, sngap bha. Te ynda ba la dei ka por ban bym lah shuh ban sumar, la kut ki lad. Kumta ka jingïathuhkhana ka ong ba u Alexander Bakhraw u la ïap noh. Hynrei shuwa ba un ïap, u Alexander u Bakhraw u pyrkhat ha lade, katne nga don ka spah, katne nga don ka spah ka hajar. Katne nga la ïoh ban pynlang, ban pynlum, pynlang ïa kane ka spah ka hajar. Kumno ngan leh, u ong. Lada nga ïap, shano ngan rah, kumno ngan leh ïa kane ka spah ka hajar. Nga don ka ksiar ka rupa. Nga don ka spah, ki doktor kiba sumar ïa nga kim lah. Ki inspector ba stad, ba stad tam ha ka pyrthei ki la wan ban sumar ïa nga kim lah. Te kumno ngan leh kein shu buh lada nga ïap, ong u Alexander. Te u kynmaw ha kata ka por, o, ka por kaba nga kha ïa nga ruh, kha ïa nga kumto lyngkhuid, khlem jaiñ, khlem nep, thylli kumto nga wan nangtei na khmat U Blei Trai Kynrad. Bad imat ha ka por kaba ngan leit ruh, ngan hap ban leit thylli hi, ngan ym lah ban rah ei ei ruh em. Te kumta ha kata ka por, ki sngi kiba lyngkot tang shi taïew, ka jingïap jong u kan lap noh ïa u. Ong kata ka jingïathuhkhana ba u Alexander Bakhraw u la khot ïa ki myntri ki jong u baroh khoit, kin wan, kwah ban kren ei ei ïa ki, ba ïoh u ïap noh lane ba ïoh um ïoh shuh ban ïakren bad ki. Te kumta une u Alexander Bakhraw u la khot ïa kita ki myntri, bad ki myntri ki la wan, ki la shong sawdong jong u. Ki ong, Syiem Kynrad, kaei kaba phi kwah ban kren, kaei kaba phi kwah ban ai jinghikai ïa ngi, lane kaei kaba phi kwah ban sneng ïa ngi kum ki myntri ba ngin leh ha ka por kaba phi dang pang, phi dang shitom kumne? U Alexander Bakhraw u ong, em, kam dei kumta. Hynrei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long kane. Lada nga ïap, bad ynda haba nga la ïap, phin sa rah ïa kane ka met ka jong nga ban leit thang lane ban leit tep sha u lum jingthang lane u lum jingtep. Tang ba ïa kane ka synduk, ïa ka synduk kaba phi thep ïa ka met ka jong nga, sngewbha ban rah ïa ka synduk jong nga, ai ba saw ngut ki doktor mo, ai ba kita ki doktor kiba stad tam ki jong ka pyrthei kin bah ïa ka synduk ka jong nga, kan long ka burom ïa nga kum u syiem. Ba kin ïa bah ïa ka synduk ka jong nga. Nangta kaba ar pat, kawei pat ka jingkwah jong nga ka long ba naduh na ïing ba phi bah ïa ka synduk kaba nga thiah ïap, ba la bah da ki doktor, ha kajuh ka por phin ïa rah, phin ïa kit ruh ïa ka spah ka hajar jong nga kaba nga don. Phin shu ïa bret beit sha baroh arliang ka surok, phin bret. Ym dei ba phin bret, phin shu ïa kawang beit kumto, phin theh sha ki arliang surok, khnang ba haba nga ngan ïaid, paidbah ba bud nadien jong nga, kito kiba duk, kiba jynjar, kiba ngam shym la lah ban ai ïa ki ha ka por ba nga dang im, kin ïa khar, kin ïa tam, kin ïa lum, kin ïa lang ban long ka jingkyrkhu ka jong ki hadien habud. Bad kaba lai ka long, kaba khatduh ka long, haba phi bah ïa ka met ka jong nga, ïa ka kti kamon ka jong nga, sngewbha ban ym thep hapoh ka synduk, hynrei ai ba kan mih shabar, ba baroh ki khun ki raiot, ba baroh ka pyrthei ha kato ka por, ka hima ka jong nga, ki khun jong ka hima ka jong nga, kin ïohi ïa ka kti ka jong nga kaba mih shabar ha ka por ba phi ïa bah ïa ka synduk. Te kumta ki myntri ki ong, balei syiem phi kwah ban leh kum ïa kata? Balei syiem phi kwah ban leh kumta? Kaei ka jingthmu, kaei ka jingmut jong phi ba phi kwah ban pyni kumta, ba ngin leh ïa phi kumta, ban bah ïa ka synduk jong phi da ki doktor? Phi don ki shipai, phi don ki rangbah shipai kiba khlaiñ, ki kapten kiba khraw, phi don ki bahaïing hasem ki jong phi. Nangta ka spah ka hajar ka jong phi phi don, ba phin ai pateng ha ki bahaïing hasem ki jong phi. Te balei phi kwah? Bad haba ngi bah ïa ka synduk ka jong phi ruh, ha ka jingshisha ka doh ka jong phi kam dei ban paw shabar, kan long don burom ba phi buh ïa ka shapoh. Em, ong u Alexander, em, kam long kumta. Hooid, nga long u syiem uba riewspah, nga don shibun ka spah ka hajar. Hynrei nga long pat u syiem uba khapnok. Ngam ju kynmaw ban pyrkhat ïa kiba duk, kiba thngan, kiba jynjar haba nga dang im. Hynrei mynta shuwa ba ngan ïap, nga kynmaw ïa kine kiba duk, kiba don sawdong jong ka hima ka jong nga, sawdong kane ka shnong ka jong nga. Ngam shym la lah ban leh ei ei ruh em ïa ki. Te nga pan map na kita ki paidbah ki paidsan, na kiba duk, kiba kyrduh, kiba jynjar, ba kin map ïa nga, ba kin shim, kin tam, kin lum, kin lang ïa kato ka spah ka hajar kaba nga la lum nga la lang na ka pyrthei ha ka jingjop thma ka jong nga, ba kin ïarah sha la ki jong ki ïing ki sem, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki. Bad kaba ar pat, kawei pat ka long ba ki doktor kiba stad tam jong ka pyrthei ki la wad ban sumar ïa nga. Hynrei kata ka pyni ba haba ki doktor ki bah ïa ka met ïap ka jong nga, kaba mut ka ïathuh ha ka pyrthei ba ym don doktor ha ka pyrthei kiba lah ban bat ïa ka mynsiem ka jong u briew. Namar ka mynsiem ka jong u briew la bat ïa ka da U Blei. U Blei uba la thaw, U Blei uba la pyrsad, U Blei uba shim, U Blei uba ai, U Blei ruh ba shim. Ym don ba lah mano mano ban bat ïa ka mynsiem ka jong u briew. Kumta wat la ki doktor kiba stad tam kiba la bah ïa ka synduk ka jong nga pynban kim lah ban bat ïa ka mynsiem ka jong nga. Bad kawei pat ka long ba haba ka kti jong nga ka mih shabar, kan ïathuh ha ka pyrthei ba thylli ngi wan na khmat jong U Blei bad thylli ruh ngin leit. Ngin ym lah ban rah iwei ruh i tiar iba rit, iwei ruh i ksiar i sati ba nga deng ha kti, ngan ym lah ban leit bad u sati ha kawei pat ka hima kaba shalyndet jong kine ki khmat ki jong ngi. Kata ka long ka jingkwah ka jong nga, ong u Alexander. Kata kine ki myntri, kita ki nongïalam, ki shipai rangbah jong u Alexander baroh ki la mynjur ban leh kumta bad shisha ynda haba u Alexander u la ïam, ïa ka synduk ka jong u la bah da ki doktor. Bad ïa ka spah ka hajar jong u ki kawang beit ha ki surok ba haba ki ïaid ba duk ki paidbah kiba duk, ki hajar ki phew hajar kiba bud, kiba duk, kiba jynjar, kiba ïam, kiba sngewsih namar ka jingïap noh jong u syiem. Ki ïoh ban ïakhar, ban ïalum, ban ïalang, ban ïatam ïa kata ka spah ba u la bret, ba u bret sngewsynei na ka bynta jong kita kiba duk. Bad kata ka kti kaba kaweh ïa u ha ka por ba ki bah ïa ka synduk jong u kaba kaweh, ka ïathuh ruh, ka pynpaw ruh ba u syiem u ong ba nga wan thylli, ngan leit ruh thylli. Te hep kane ka long ka jingthukna kaba lyngkot bha kaba ngi ïathuh sha u Alexander. Phi tip bha na ka history jong ka ri India, ngi pule bha mynshuwa. Te mynta kine ki juk ki jong ngi lei phin wad phi lah ban tip shibun bha shaphang u Alexander. Hynrei kaba nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba ngi baroh ngi wan ha kane ka pyrthei da ka jingtip ka jong U Blei. Ka mynsiem ka jong ngi, wat kane ka met, wat ka mynsiem ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi ka don ha ki kti ka jong U Blei. Kano kano ka jingjia kaba jia ha ka jingim ka jong ngi, la ka long ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingpang, ka jingshitom, ka dei kaba wan da ka jingtip ka jong U Blei. Ngi duk, ka pyrthei ka duk ka kyrduh namar ym don kam, ym don jam, ym don jingtrei ban ïatrei ban ïaktah. Bad sa kawei pat de kaba ar ka daw jong ka jingduk ka long ba ki briew ki long kiba jaituh, kim lah ban trei shitom. Haba kim lah, haba kim treh ban trei shitom, wanrah ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Nangno phin ïoh pisa ban thied khaw, nangno phin ïoh pisa ban thied jhur, mo, haba phi khlem leit trei. Te ka donkam ba ngin hap ban trei, namar ka ktien U Blei ka ong uta uba trei shitom u don ka hok ban ïoh ïa la ka jong ka bam bad ïa la ka jong ka bainong. Te nangta haba kha ïa ngi kane ka pyrthei ruh, la kha ïa ngi kumto. Thylli ngi wan, ym don ei ei, ngi khlem wanrah ei ei mo. Mar ïa kha ka pyrthei, mar ïa rynñiar ki ïam. Phi kine ki don ka jaitbynriew, kawei ka jaitbynriew por India mo. Kine ki ngi ong kine ki Khar-Metor, ba don Shillong. Ha ka por ba kha khyllung ki ïam briew, ki ïam ki sngewsih. Te ngam tip mynta mo ki dang long ne em kumta, hynrei ka jingshisha ka long ba ki ïam, ki sngewsih, ki lynñiar, ki kang. Balei? Namar ki ïam ki sngewsynei ïa u khyllung i wan sha kane ka pyrthei ban mad ïa ki jingjynjar, ban mad ïa ki jingkhuslai, ban mad ïa ki jingduk ki jingkyrduh. I hap ban trei shitom. Itu i khyllung da i la heh i la san. Hynrei ka por ba ïap pat, ki khawai, ki kmen, ki shad, ki kmen. Balei? Ba la lait katu ka jingpang ka jingshitom ym don shuh. Te kata ka dei kaba jia ha ka pyrthei, ki don ki jaitbynriew kiba long kumta. Hynrei ngi, te ngim long ïa kumta. Ngi kha ruh ngi ïa khawai mo, ngi ïa kmen, ngi la ïoh kawei ka mynsiem kaba thymmai, ka la long ka dkhot jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei kynmaw ba ka jingim kaba ngi ngi don, ka don ha ki kti ki jong U Blei. Ngim dei ban sngew sarong ba ngi long kiba riewspah. Ki briew kiba riewspah ha ka pyrthei kin ym lah ban rah ïa ka spah ka jong ki ban ïeng ha khmat jong U Blei. Kam pher ngi don shibun ki kali, phi don shibun ki ïing ki sem, phi don shibun ka spah ka hajar, ka lum, ka pynthor, phi don lut ïa kiei kiei baroh kiba phi donkam ha ka pyrthei ka doh jong phi. Phi don lut ïa kata ka spah ka hajar. To kynmaw pat ba ynda haba ka jingim ka la kut, ynda haba ka jingïaid lynti ka la kut ha kane ka pyrthei, ynda ba phi dkut mynsiem, phin ym lah ban rah iwei ruh na kitu ki jingdon ki jong phi. Ki kali kin ym lah ban ïeng ha khmat jong U Blei. Katu ka lum ka wah kan ym lah ban ïeng ryngkat bad phi. Ka spah ka hajar kan ym lah ban pynksan ïa phi ha khmat jong U Blei. pynymla. Hynrei tang kata ka jingim kaba bha, ka jingim kaba shisha, ka jingim kaba khuid ha khmat jong U Blei, ka jingim kaba U Blei u sngewtynnat ïa phi, kata keiñ kaba lah ban ïada ïa phi, ban pynlong ïa phi, phi lah ban ïeng ha khmat jong U Blei, ban peit ïa ka burom ka jong U Blei. Shibun ki briew, ki riewspah ha kane ka pyrthei ki klet noh ïa ki baduk. Ki klet ïa ki baduk. Ki don shibun ka kali ha ïing. Ki kali ki don da ki phew, ki phew tylli ki kali ha ïing. Ki don shibun ki ïing ki sem. Ki don shibun ka spah ka hajar. Ki don ka jingstad, ki don ka kyrdan. Ki ïoh ka burom na ka pyrthei ba ki long ki briew, ki riewspah. Hynrei ha khmat jong U Blei, hato U Blei u la sngewbha ne em ïa kata ka jingriewspah ka jong uta u briew? Ka spah bad ka jingdap kyrhai ha ka pyrthei kaba u briew u don, ong ka ktien ka jong U Blei, ki long ki jong U Blei. Haba U Blei u kyrkhu ïa uno uno u briew ban long uba riewspah lane ïa kano kano ka ïing, ki long kiba riewspah, ban long kiba riewspah, ngim dei ban klet ba u kwah ruh ba kato ka ïing lane kito ki briew kin long kumba long U Blei. Balei U Blei u kyrkhu ïa kato ka ïing? Ba u kwah ba un pyni ïa ka pyrthei ba ki ruh ki long kiba sbun kumba sbun U Blei. Hynrei bun kiba long ba khapnap. Katna riewspah katta nang khapnap. Katna riewspah katta nang kwah shuh shuh, ba nang ïoh shuh shuh. Mo, ngi shait ong kumta. Hynrei kam dei ban long kumta ïa ngi. Te kawei pat, mo, ki kynmaw ba la ong tang ba ym don ba lah ban wad ïa ka mynsiem ka jong ngi. Lada ngi leh kumno ngim lah, tang U Blei. Namar kata ka don ka jingma kaba khraw ha ka jingim ka jong ngi. Ngi hap ban sumar, ngi hap ban phikir bha ïa ka jong ka jingim. Ngi hap ban sumar bha ïa ka ha ki kam, ha ki jingtrei ki jong ngi, ha ka ktien, ka thylliej, ka jingïadei jong ngi bad ki lok ki jor sharum shaneng. Kumno ka long? Hato ka long ne em ka jingkyrkhu ïa kiwei pat, ne ka la long pynban ka jingtim bad ka jingsngewsih ïa ki lok ki jor, ki marjan marpa? Ki don shibun ki briew ynda ba ki la riewspah ki long kiba sarong. Ka jingsarong kan hap khop, ong ka ktien ka jong U Blei, bad ong ka ktien jong ki riewstad ruh, ki briew kiba sarong kin ym lah ban kiew shaphrang, hynrei kin hiar beit sha tbien. Te kaba nga kwah ban ai ïa phi ki hep ki barit ïa ki jinghikai ka long ba naduh dang rit. Hooid, baroh ngi kwah ban long, kynmaw nga haba dang leit skul ki ong, mano ba kwah ban long kum u Alexander? Nga ïeng wut wut, nga kwah ban long kum u Alexander. Te ki nonghikai ki rkhie ïa nga, phi kwah ban long kum u Alexander? Ki ong, hooid. Te ynda mynta ba nga la heh, nga la san, nga la sngewthuh pat, ngam kwah ban long kum u Alexander mo. U Alexander u shu jop tang ïa ki thma. U jop tang ïa ki thma, u long uba riewspah, hynrei u long uba khapnap. Namar kata ngam kwah ban long uba khapnap. Nga kwah ban long u briew uba jynsur mynsiem kum U Jisu. Nga kwah ban long kum U Jisu. Baroh ngi sngewtynnat ban ïa rwai, nga kwah ban long kum U Jisu. Ngi kwah ban long uba bhabriew kum ma u. Ngi kwah ban long uba bha, uba sbun kum U Jisu. Te ngi kwah ban long kum U Jisu mo. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai ïa ngi, ïa ki kmie ki kpa ki jong phi, u kyrkhu ïa ki kam ki jingtrei, ki ïoh ka spah ka hajar. Nang pat, phi dei ban nang pat ban sumar ïa katu ka spah ka hajar i mei i pa jong phi. Ym dei ban pynlut phut ïa ki, ym dei ban shu bam lut, lane ban shu enjoy katba mon ïa ka jingim namar phi dei ki khun riewspah. Don shibun bah ki khun kiba riewspah ki bym ñiewkor ïa ka spah jong ki kmie ki kpa. Kumta kano kano kaba ki donkam ki shu ang beit, ki shu pan beit, ki kmie ki kpa ki ai ïa ki namar ba ki ong ba ki ïeit. Ba lada ym ai ruh ka mih ka thma, ka mih ka jingïashut, ka mih ka jingïahuri hura ha kata ka ïing ka sem lada phim ym ai ïa kaei kaba ki khun ki kwah. Hynrei to tip ba kato baroh ka dei ka atiar ka jong u Soitan ban pynjot ïa kito ki khun ki jong phi, ban pynjot ïa ngi ki hep ki barit. Te kum ki hep ki barit ngi donkam ban don ïa ka mynsiem kaba sngewrit, ka mynsiem ban nang ban ïeit ïa ki kmie ki kpa, ka mynsiem ban nang ban burom ïa kiwei pat, bad ban ïohi ruh ïa ka jingdonkam, ban ïohi ruh ïa ka jing, kumno ban ong, ïa ka jingdonkam mo, hooid, ïa ka jingdonkam, bad ban don ïa ka mynsiem ban ïeit ïa kito ki briew kiba shem jynjar. Ngi nang ban ïeit ruh ïa kito ki briew kiba duk, kiba jynjar, kiba kim ïoh kumba ïoh ma phi, kumba ïoh ma nga mo. Ngi donkam ban sngewlem na ka bynta jong ki ruh. Te mo ngi phong ki sopti lehse kiba itynnad, Hynrei ki don shibun ki bym don kumba phi. Te haba phi ïohi ïa ki khynnah kiba riam duk, ki bym don ka jaiñ phong ka patlun lane ka sopti kaba itynnad kum ka jong phi, ki phong ki jaiñ kiba jot, ki slipar kiba jot, hynrei phi pat de ki jaiñ ba itynnad, ki juti kiba itynnad, ki slipar kiba itynnad. To ngin ym ïakren beiñ ïa kita kiba duk kiba pli. Namar kiba duk ki bym don ki la hun tang katto ruh. Tang ba ngin ym kren beiñ. Ngan ïathuh ïa phi ka spah ki briew kiba riewspah tam ha ka pyrthei kein. Ym dei kiba don shibun ka spah, ym dei ba phi don shibun ki kali, ngi sngew sarong, i pa lane i mei ngi don kali shibun. Ngi don ka pynthor, ngi don ka ïing, ki ïing shibun ngi don ha sor, ngi don shaduh sha Bombay, sha Delhi, ngi don ïing, ngi don sem. Ngi ïoh kamai da ki phew lak, phew lak shi bnai, shi bnai. Te ym dei ban sngew sarong kumta. Kita ki dei, kata ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngim dei ban sngew sarong. Lada ngi sngew sarong, phin sa kylla duk ha kawei ka sngi. Wat tang ban thied ïa ka banyan phin ym ïoh. Te la don shibun ki briew kiba riewspah bha ha ka ri ka jong ngi, hynrei mynta ki la long kiba duk tasam. Balei? Namar ki la sngew sarong palat ha ka por ba ki long kiba riewspah. Te haba ngi long kumta, ba ngi ïohi ïa kiba duk kiba jynjar, to ngin khapbrip ki khmat, ngin pyrkhat ïa ki jingdonkam ki jong ki, bad ngin kylli ïa U Blei kein ha ki jingduwai. Ko Kynrad, kumno ngan leh ïa kine kiba duk? Kaei kaba nga dei ban leh na ka bynta jong ki? Ki don shibun bah ki briew kiba duk ha ka ri ka jong ngi. Wat shabar ngi ïohi mo ki video ïa ka jingduk ka jingkyrduh jong ki briew, hynrei ngi ïohi pat ïa ka jingsarong bad ïa ka jinghangamei jong kito ki briew kiba riewspah. Horkit hordang ngim bit ban long kumta. Kano kano ka ri bad ka jaitbynriew kaba sarong, kano kano ka ri lane ka jaitbynriew kaba ym ïeit para briew ïa ki, khamtam ïa kiba duk, kata ka ri bad ka jaitbynriew kan sa jot ha kawei ka sngi, kan sa kyllon ha kawei ka sngi. Hynrei to ngin ri ngin sumar ïa la ka jong ka ïing ka sem, ka jait ka kynja, ba kan neh parum pareh da kaba ngin don ïa ka mynsiem ban ïeit, ban sngewlem ïa kiba duk. Ka jingpynkylla dur kaba kyrkieh eh kaba ngi donkam ha kine ki sngi, ka kam kaba kyrkieh eh kaba ngi dei ban leh ha kine ki sngi, naduh u briew ba riewspah uba don ha ka burom, naduh u briew uba don ha ka jingstad, naduh u briew ba synshar, ba khadar, uba ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, naduh ha ïing ha sem, ka kam kaba ha khmat eh kaba ngi dei ban leh ka mynta ka long kaba kyrkieh eh. To ngin pyrkhat na ka bynta jong ki briew kiba duk kiba jynjar, khnang ba ki ruh kin ïa im lang kumba im ma ngi. Kin ym shah peit khmat, kin ym shah ibeiñ ha kiwei pat ki jaitbynriew jong kawei pat ka ri lane ha ka khmat jong ki briew jong ka pyrthei. Kane baroh ngi lah ban leh tang lada ngi long kiba sheptieng. Number 1, sheptieng ïa U Blei, ïeit ïa U Blei, kohnguh ïa U Blei, ïa kaei kaba U Blei u kren, u hikai ïa ngi ka ktien ka jong U Blei, ngin kohnguh. Ki Khasi jong ngi khamtam ki long ki briew kiba tip Blei, briew kiba tip Blei. Lada ngam bakla haba nga ïohsngew ïa ki jinghikai na kito ki tymmen kiba la leit noh, ki ong ba ki Khasi ki jong ngi mynshuwa te ki bym ju pyrkhat tang ïa lade. Ki pyrkhat ïa kiwei ruh. Na kata ka daw ki ong ba ka dei Khasi ba tip briew tip Blei. Ym dei tang ha ka akor, ha ka burom ktien ka thylliej. Ym dei tang ha kiwei kiwei pat ki jait kam ba ha ba ngi leh. Ym dei kawei kaba ki jaitbynriew Khasi jong ngi ki long, ka jinglong kaba itynnad ha ki por hyndai hynthai ka long ba kiba ïarap lem ïa kiwei pat, kiba sngewlem ïa kiwei pat. Hooid, ki don ki Khasi ki jong ngi kiba haduh mynta ki dang long hi kumta. Ki jaitbynriew jong ngi dang don ki briew kum kita kiba sngewlem ïa kiwei pat kiba duk kiba rit. Ngin ïoh ïa kane ka mynsiem jong ka jingsngewlem dei tang U Blei uba lah ban ai. U Blei un ai ïa ngi tang ba ngi pan na U Blei da ka mynsiem ba sngewrit. To tip namar kata ba ka jingim ka jong ngi, ka jingdon jingem ka jong ngi baroh, la ka long ka spah ka hajar, ka jingstad ka jingnang, la ka long ki kam ki jingtrei baroh, kim dei ki jong ngi permanent ki jong ngi, ki dei ki jong U Blei. Tang shipor ngi don ha kane ka pyrthei. Ngi sa poi ka por kaba ngin sa leit noh nangne, ki jong no kine kiei kiei baroh kin long? To ngin pyrkhat khnang ba ka jingim jong ngi kan long kaba pynsngewbha bad kaba U Blei u shem sngewbha shikatdei bad ba u nang kyrkhu ïa ngi. Ym dei tang ïa nga uba ai mynta, hynrei ki khun ki kti ki jong nga, ïa ka pateng ka jong nga kaba lai, kaba saw haduh kaba 10 pateng, pateng la pateng, kan long ka jingkyrkhu, kan tuid ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngim dei ban pynbeiñ ïa kito kiba riewspah. Don kawei ka jingrwai kaba ong mo, lada riewspah ruh ki ong, o lada duk ruh shah kynbeiñ, bad lada riewspah ki ong mynshoh noh. Ki leh mynshoh noh. Kam dei kata, kam dei ban long kumta. Kata ka dei ka ktien kaba thala bha kaba ki briew ki shait pyndonkam. Kaba thala bha ban ong kumta mo. Ba duk balei ba khlem trei te, khlem trei shitom te duk kein. Ba duk te ym don ei na ïing na sem naduh mynshuwa, sa ba khlem trei shitom te duk kein. Te haba riewspah ruh ki briew ki dei ki trei shitom. Riewspah u briew dei U Blei uba ai. Ngi riewspah namar dei U Blei uba ai, dei U Blei uba kyrkhu, dei U Blei uba pyndap. Te ngi trei ïa kano kano ka kam kaba ngi trei, ngi dei ban trei da ka hok. Ban burom ïa kiwei ruh kiba long ki riewhyndai Khasi jong ngi, kiba ïeit, kiba burom ïa kiwei pat. To hep, khublei shibun namar ka la slem mo, la jrong te ïa khreh kot bha, ïa leh minot bha mo, phin ïa pass bha, phin ïa long shisha ki briew kiba khraw, kiba kynsai jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ban long hi kum Alexander uba khraw, ba phin long ki nongïalam kiba khraw, kiba radbah ïa ka ri ka bri jong Hynñiewtrep. Ba phin sdang shuwa ïa kane ka mynsiem kaba shynrang, ka mynsiem kaba shisha, naduh ba phi dang rit, naduh ba phi dang don ha ka jingsumar, ka jingpeit ka jong i mei i pa jong phi. Lada phi kwah ban long ki briew ba khraw ha ka pyrthei, hap ban kohnguh, long shuwa mynta, sdang shuwa mynta da ka mynsiem kaba sngewrit. To khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ki hep ki rit baroh.